Kohimen ko para bayid hautrai Jesu Kris naka jimpuli naka kitab jimpen pau giusno uble maham yaki balang ha Asia Minor henyu tiliki balang kadon ha Asia Minor kilongi balang baklain ki bashirhem haka jingay but minda kasngi ngius ngo syapang artiliki balang naki henyu Sardis bad Laodicea but kay kaba uble uleyo I hakini ki balang kilong ki balang ki bashirhem ki babat triang ya ka jingay henre ula yo iru ya ki jingtuna haki ula maham yaki baki deben kala don ki binta kaba pelong yaki balingkuit don ki binta kaba pelong yaki bamatla don ki binta kaba pelong yaki blem haka jingay bado trai ulakwa bandrung haka jingim jongki lada ki kloy ban pinpait nadong shadong lada ngi peit haka jingpeit bruyu ngim yo I jingduna eye hakini ki balang ni ong kilong ki balang ka ba imba ki ba shakri ba ya uble ki ba kongu ya uble henre haba uble ula peit haba ujisu ula peit ula stang ban yo I jingduna bakang yeki ban rung shabane but ngitip katkum ka history kine baro hinyu tiliki balang kila jot uble ula maham yeki ha iwei pa iwei baki don kam ban kala ki don kam ban penbeit henre kila keinsting palat kumba keinsting bongi kristan hagane ka jukka ba menda bongi kristan ki keinsting ya ka jingkot ka jingwer but ka jing maham jogu Jesu ban kala ka bamot namar bale ki prakat ngimdon jingduna eye ngilong ki kristan ki babiang lord kumba prakat kini ki balang bad naka shispa percentage jingate kila kerlalong ki kristan 0% jingate hakini ki tain baro namarba kim shimla yait kumba bata ya ubale haka jingim chunki bad kila du jingate bun ki kristan kila kerlon yap bun ki bakerlalong ki nongpop kila bud ya ki jingi kai kindriang jongki wei bad kila ina ujisu naga jingim chonki haka jingim ka jongiru ngidon kum kini ki jimma bun sin kam dam lele haka ne ka juk ka baminda bun ki kristan kilong blem kumpangi yosno naga jimpule bad ubleula ong jisula ong baki ba blem ngan prino yeki na shintur namar don jimmad uble haga jingim jonki kim don jinglong uble kindiatru haga jingim jonki ya kum kini ki kristan uble un kantai un prino naga shindur jonki un kantait no yeki nakamajomu namar uble u ap bandrung haka donud haka mensiam jonki bakoid kumbang yosno naka gospel minda kasni usakius unongpop ula ap ya ujisu ula trang ya ujisu ula snautu ya ka jingtolod jamu ula snautu ya ka jingduna jamu lada de mangi kum haka jakka jamu sakius ngin jindala ong nagabinda ki ingasem nga treishitom nagabinda ka bamga di jongi kun nga treishitom bad nagabinda ban pinba ya ki ingasem nga treishitom hagata ka jing treishitom kadon gi por bangalle ki kam siniyo kadon gi por banga shimtam don gi por nga bam kolob sale ayu namar kini barongile nagabinda ki kun jonga bun ki buru ki pingsan yalade wat haba ki dangle ye ki pop wat haba ki dangle ye ki kam bam hok
ki ong nga le kum gini ki kam nga imbam hok nga bam kolop naga binda banai bami ki kun ka jim duna ayu kadon en reu sakeu sulas ngautu ban ia jan badu jisu ban long usinrang jongu jisu ban long ubakuit udon kam ban ino ya kie baro kaba udang im haga jingim jongu ban i dia jisu udon kam ban ino ya ka jingim jonga pop de naga takada ula ong haba ula sautu ujisu jidiawu ujisu udon ka jingi diawu ujisu ula kwa ban sarengkat badu ula sautu kamlong shu ban im hakane ka jinglong jonga pop but kamlong shu ban kit yakini ki jingkit ki bajakliya baro kabadon haka jingim jongu badula stang ban ong marshitang nagaspa jonga nga naisha ki baduk lada nga bam klop yano lada nga lebein yano nga nai sausha nagaspa jonga lada pimudur yakane ka jingkular jongu sakius Pelaban yoi marshitang nagaspa ula aisha ki baduk nangda sausha ula ai shabar ki bru ki ba ulebein ula shibinda lada udon minda shispa tengka naka shispa ula ai sanpo shaki baduk nangda naka sanpo kabatam ula stang banong sausha nganai lese hadin kane ke jinkular jongu ula kerlalang baduk shisha ka bank account jongu kala kerlalang zero shisha namar bale haba ula shim na mano shippo tengka minda ula kular banai saupo tengka yau tau briu bad marshiteng nakaspa shaki baduk lada ule kumne pilaban mudur ula kerlalang baduk shisha omdon e yeshu lese hadin kane ke jinkular lese ula leit berlang atarai namar bale nadu ka por ula kular banim kumne ka account jongu ka kerlalang zero te ban sa ikikun minda uha ban leit berla lese ula rai ban le ekikam kibahok kum umatius ula ino ekikam usakeus ru lese ula ino kataka kam nongkrong kajana kabamud uhaban vad ekikam batimai bat uhaban shania tang haujisu ban penbiang yakinga semjomu kohimen ko para ngi baro ngilong ke buriu ngilong ngi ba perkat jingai Syapangka jingim jongi, syapangka spa jongi. Lesengi perkat lada ngam lei tre manga kumno ngen im. Lada ngam bud ya kane ke jingkwa jonga kumno ngalaban kershan ya ki ingasem. Henry shisin bangi yomadu jisu ngi perkat kumwei pat. Lada nga shania hau jisu, lada nga kongo yau jisu, lada nga ya rengkat badu jisu nganum long baduk namaru jisu un shimdino ki kam ki jam jongi ingasem ujisu un shimdino ya kalawei jongi lada ujisu shimdi ya kalawei jongi na ngilaban im haka jingduk haka jingkomen kalem duna eye kane kalonga jingi kai kaba ujisu ai hangi syapanga jingim jongu sakeus namar ka jingaiti tele telan ya ujisu kan pelong yang ngi ki barispa henry ki bru jangane ke perte ki perkat ningkong ka jingaiti shua haka perte bakie ke baro badon kam ngan kar lupa ya ke baro janga perte nangta lada don ka batam ngan sa syakriya me ko jisu ka himah jongo belai kalong mar kompong ngan syakri shua ya ujisu ngan kar lupa ya ke baro kalong ge jingai jongo kris nangta nakata ka bor ka bawan na ujisu ngan sa im kane kalong ka lendi jongki bakui kane kalong ka lendi jongki bai jongo belai usakeus koi kayangi shisin bang ya kendo ya ujisu ngim deben ino ya u wat lada ngia ben ino kaspa
bar ka jingang nur jong gaspa ngidwai nagabenta kaneka jinga e ha ka jingim jongiru bangin I ningkong yaw jisu ngin shakri ningkong yaw jisu ngin yai rengkat badu jisu but unpaid yakawa ngidon kam hagala wei jongi jisu be I karku kardo yangi pensle yangi bangin dup yok kaneka jing soto ban shakri ningkong yame ban it ningkong yame da ka ba ino yaki jingang nu jonga parte but ka jingang nu kaspa ka po baro kawai yan ya ro ya utrai Jesus Christ Amen.